Tok, kani ka step ni kong yang ai ngu play bengiok bania don lang kani ka office party yang ni ramrai. Bat kani ka sngi na kalyang jungi ka HSPDP Youth Wing ngin yo ban pelat pat ba ya kani ka jingrai ka bangi ai kerteng ka por ka ladai bangin kendit ben riu ban perkat arsin yala ka jaj ben riu. Tenang ni na office na ramrai ngi pelat pat ba sa barok ka bri unyo trap bangi day ban page kini ke video hadu bandakut bat bangi ni share ni subscribe bat ai baka jingrai jong using kan kerho akeleng ka bri unyo trap kumta hakini kapor nga share kini ka kabu bang kerpat u presiden rang ba jongi baon pelat paj ba ya kini ka video da ka ba u pelat senan kini ka official website jong ka party ka bangi ai kerteng ka HSPDP. Tangin ai kita peti ka bajam. Tangin ni pertalang bak ngalai sin lewat housing. Housing! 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 Sai sen kamjor bat kam terlima. Housing! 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 Hoi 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 hoi. Housing! Hoi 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 hoi. Housing! Hoi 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 hoi. Kapor gala day bangin dindit ben rew wan perkat arsin ya laka jaj ben rew yo basa shisin hajing ba bingin hap manusia ban wan yarap karika don kam ya kinong yalam ibak te brew te play labon ki semni sa long raw jingle lisha balay man kecil kari para itu ya deli nong wengi nom ai ni yo ha useng ha useng ha useng ha useng ha useng jing dok jing kerdo jing sadin jong kari atau pet syak ngai ngim wa shu ban yoi ban im sup im san ha ka im lang salang banang roya pangi krang to kendet ben reu go parari banjir ki nong yalam ban yo la lui ha liang baro wi jong ngi ka don kam man kecil kari para itu ya deli nong wengi nom ai yo ha useng ha useng ha useng ha useng sim ya la ka jong kari umender shi skila nang taplok yangi na do jai tia hills shadow west Khasi hills east Khasi hills bat ri boy aku nong ya lamba yo isha ngai do mi sa shi sin pan kari jong ikan shai pernai kenja nogi ummat man kecil